Kynrad Jisu beit nga duwai, nga duwai da ka jingeh ha ka kyrteng ka jong u Jisu, shong sah hapoh dohnud jong i. Shong sah hapoh dohnud jong i. Shong ma me, nga pynkyntang ha ka kyrteng ka jong U Blei u Kpa, Blei u Khun, Blei Mynsiem Bakhuid. Bad nga duwai ruh mynta kumne ïa ka jingpynbaptis u Mynsiem Bakhuid. In long, in long i nongphla jong me. Haleluya. Haleluya. A Blei, nga sliang ban ïohsngew ïa me. A Blei, kaei kaba me kwah mynta ïa i. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu nga duwai, to kren, nga pynthylli ïa lade ko Trai. Kren ko Trai. Nga kwah ban kren im tip briew, tip Blei nangne shakhmat. Ngan synran ïa i, ngan ym ailad ïa i ba kan ïaid sha ka lynti kaba kylluid, kan ïaid sha ka lynti kaba khim. Haleluya. Kumjuh ïa u tnga jong ka. Haleluya. Kumjuh ïa i kmie bad i hynmen jong ka. Haleluya. Kin nang ban ïalam ïa ka. Haleluya. Haleluya. Ngan synran ïa i. Haleluya. Nga ainguh ko Trai. Nga ainguh ko Trai. Trai ba ïeit, nangne shakhmat da ka bor ka jong u Mynsiem jong me kin lah ban ïaid. Nga duwai kum u shakri jong me. Nga duwai, nga kyrpad, to long ryngkat lem bad ki, Kynrad Jisu beit. Kaei de A Blei. Nga la map ïa ki pop. Haleluya. Ba ka la ïaid ha ka lynti ka bym dei. Haleluya. Namar u Soitan u la ïaleh jur ïa ka. Haleluya. U la pynïania. Haleluya. Ïa ka kmie, ong ma phi ba dei ba long kaba arsap. Haleluya. Mynta ngan ym ailad shuh ïa ka, ngan ïalam ïa ka. Kat shaba ka leit ngan synran ïa ka. Haleluya. A Trai Jisu. A Trai Jisu. Ainguh ba me la map ïa i. Ngi ainguh ba me la map ïa i. Pynshait bor ïa i hynmen bad i kmie.